Upat lang kajala haki kendiat benai baladeb ula kendang napang ya kiseng kibadon ha kane ke sarkar Meghalaya Democratic Alliance MDA dakaba ula kenjat no ya ke NPP na Karo Hills banjit ya ke seng kongres bad ya ke NPP UDP bad kongres na Khasi Hills dakaba kila ai ke jingkersan teli telan ya ke seng WPP Maria job kita ki arseng Shalok Sabha layo i penban kumba kani ke sarkar MDA jong ukun rat sangma kumba kanang klanbor penban bat habaya kren ya kita kimat kamdei setia halor ke jingtmu jong kilai ngut ki MLA kongres ban lej penyeso yala desha ke NPP hanrei kani kamat kalong ba hakmat hakmut jong kini ki arngut ki MP ke seng BJP ka bai tengka arspa khandai phuklur na kabanta ke jing maramot ya ke surok National Highway 6 bat mentalai ukon rat sangma ulayo shu sa 1000 klur ya katei ke ju kathong bat ke basneu lengok kalong bakat katei ke pisa kampoi setia sha ke jing tip ki MP ne kumju sha ke jing yekren ha ke ying dorbar jong ke parlemen kitei kidei tang atli kimat ki bapau hanrei klempep kidang don shu sashibun ki buburi hanrei ke jing shisha kalong bahaba ki don ki MP jong ke jela kala dei banmi ke jingnya selok bat ye shai lang namar bakine ki kampenroy ki yai langba ka pla jong ke parlemen bat jong ke sarkar India kam dei tang kata layo i bahaki khendiat tayo baladeb ba ukon rat sangma ulei trunglut syaki kamra jong ki menteri sarkar bakan thup ya menteri rang badu kat ba UMP ketura syem la lejrung syar ai syairu bat UMP ke Shalongpat upenyaj da kisiti syaki kato kan nengut ki menteri bat ki penat sarkar habas ngap ha kapor kan bas election ngidangkan mau bha ba kadau barem jong kini kiseng sensyar kadai halor ke kam bamsap kaba laju borsat bat nangta sa ka jingye trailang jong kini kiseng ha ka syatri jong ka BJP bat ngidangkan mau baru ia ka jingkren jong unong yalam he du jong ka WPP ha kaba udakular syaki pai lang nongjit wat ban set patok ya ki menteri jong ke sarkar MDA bat ha kani kesngi nyawut uda pentikna ba UMP jong ki un lej bandawa ya ka jing tokit jong ke ED CBI halor ki kam bamsap ka jela halor ki tei kimat lese ki to ki basmat ban pet khubor kilaya lang aman sim namar bakim yo isu setia ya ka jingwan yu kejat ke ED CBI Shalong ban tokit ya ki kam bamsap jong kani ke sarkar MDA bat kam dei tang kata klempep ki lakhmi lentiru ba kini ki arngut ki MP na ka jela bakin penkhi win ya ka Lok Sabha bat ban sailut ya ki jersey kabalale da ka sarkar jong ukon rat sangma bat penkhi win ya ka Lok Sabha kumbale ki MP jong ka Trinamool ki MP na Manipur bat kiwai UMP ke Shalong ulara ya ka Mat Dewyong ha ka ba ula aiksai ya ki kentin high level hanrei katai kam syem la shai ai ruem hakmat jong ki sanspa sau pheulai ngut ki MP jong ke India bat ka basniu si kalong ba omdon ru ki wei ki bakwa ban yeshim bantalem ha katai kamat namar ba UMP ke Shalong udai ubasyong marwai halok sabha kat ba kajia ka jing shisha kalong ba ki arngut ki MP ki dang ri bat burom shibun ya ukon rat sangma bat kumta kim syem lanut ban ther tang ha parlemen kumba ki lather syaki rensan yalap election keleng ke jela bat kam kutang kata hanrei ka don kamat ka bakong sanbha bat kata kalong ba ka dorbar baladeb kadai ka dorbar mang pisa jong ke sarkar India hanrei ka Meghalaya kam syem layo ai ruem na katai ka bha lada dai ha ka surok ha ka koj ka khia ka rip ka riang bat lada shu ye kren bej thik kapan i ba kam don kano ka project ka ba ki MP batmai lawan ra ya ka jing mentoy jong kinong jip ye ki